Ka Confederation of Ri Bhoi People, CORP, ka la pynpaw ïa ka jingbymlah satia ban pdiang ïa kaei ba ka sorkar ka la pynbna ban khang ïaid kali shipor lyngba ka jingkieng jong ka pung Umñam ban kiew nahiar sha nongbah Shillong na bynta ban pyndep ïa ka jingmaramot jong katei ka jingkieng. Katei ka seng katkum u president jong ka, u Bah Bandari Ryntathiang, u la ïathuh ba ka jingthmu ka sorkar ban pynïaid shuwa shipor ïa ki kali na ki bynta ka surok Umrei ban mih sha Umrynjah bad pei lyngba shaduh sha Mawsiatkhnam shaduh Mawlai. Na ka liang utei u nongïalam u la kyntu ïa ka sorkar ba dei ban maramot shuwa ïa katei ka surok kali namar ka jingsniew jong ka bad bun ki nongñiah kali kamai ki la ud ïa katei ka jingsniew eh jong ka, kaba ktah lang ruh haduh ka jingsiew ïa ki bai kali sha ki nongleit nongwan. Kumta u la ong lada ka sorkar kam sngap ïa kaei ba ka seng ka la pynsngew ïa kine ki jingeh jong kiba bun, ka la dei hok ïa ki nongshong shnong ha ki bynta katei ka surok ban pei sha Mawlai ban khang pyrshah ban ïaid na katei ka surok. Ngi na ka Confederation of Ri Bhoi People, kaba dei kawei na ki seng bhalang kaba don ha Ri Bhoi District. Hynrei kaei kaba ngi sngew ban pynsngew ïa ka sorkar ba ka jingthmu jong ka sorkar ban pynïaid, ban pynsangeh shipor ban ïaid kali nangtei na ka jingkieng dam. Namar ba ka dang repair ïa ka jingkieng dam to. Ki don ka jingthmu jong ka sorkar ban pynïaid kali nangtei na ka surok Madan Nonglakhiat, na surok Umden Mission kumto sha Mawsiatkhnam. Te kaei kaba ngi sngew ban ong, ngi kyntu ïa ka sorkar ba shuwa ban pynïaid na katei ka surok kaba rit, ka surok kaba sniew, nga kyntu ïa ka sorkar ba kan repair shuwa kein. Kan repair shuwa jaka jaka mo ba thliew ba la duh ki surok. Namar kan shem jingeh ïa u paidbah lada phi pynïaid jubor nangtei ki kali ba kit passenger, ki bun ki driver kiba la complain, kiba la pyntip sha ngi kum ka seng ba ki la ong ba to sa pynkren lem na ka bynta ka jingeh jong ngi ki kali kamai. Namar ba paidbah hi u la dep ban siew ïa ka tax, mo, ka road tax u la dep siew sha ka sorkar. Te balei ngi nang hap ban mad ban ïaid na ki surok sniew? Kata ka dei ka jingeh kaba ki paidbah ki ïakynduh. Te hynrei nga kyntu ruh ïa ka sorkar ba ym tang ba ka repair ïa kata ka jingkieng dam ka la shu biang. Namar nga peit kata ka rukom repair ruh kam da dei haduh kata kaba kata ka jingkieng ka lah ban skhem. Namar nga i ki shu inject da ka cement ne ka inject da kaei ka chemical hangto ka jingkieng, ngam tip. Tang ba long nga kyntu ïa ka sorkar ba ka hap ban pyrkhat thymmai ban shna noh ïa ka jingkieng ba thymmai na katei ka, na tei na ka jingkieng ba la don lypa. Namar kan ym long safety ïa u paidbah uba shong sharum kane ka jingkieng. Lada katei ka jingkieng kan bthei lane kan crack, ka mut ka jingïap jong u paidbah sharum jong kane ka wah Umñam ka dei kaba shyrkhei. Te nga kyntu ïa ka sorkar ba kan pyrkhat thymmai noh ban shna ïa ka project ba thymmai ïa katei ka jingkieng. Namar balei nga ong kumta, namar ïoh ka long kumba long ka jingkieng dor ksuid. Ka jingkieng dor ksuid phi la shu repair ïa kato, la pynlut kai da ki klur tyngka ka pisa, katba ha ka por ba wan plie u Deputy Chief Minister tang ar bnai ka jingkieng la duh lane ka la pra biang. Te haba kut hap shna biang sa kawei ka jingkieng. Haba kut mynta 9 klur shna ïa ka jingkieng ba thymmai. Ha kajuh ka jaka lai tylli mih ka jingkieng. Te ngam kwah ba kan jia biang kumba jia te ka jingkieng dor ksuid. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyntu da kaba burom ïa ka sorkar ba sngewbha ban thaw noh ïa ka jingkieng kaba thymmai. Kata ka kali kit nongpang te hap hi ban pynïaid. Ka dei hi kata, long hap hi ban pyllait mo ïa kali kit nongpang. Tang ba long ba hynrei kaba sngewsih ka long ba ym tang kali nongpang, hynrei nga peit da miet da miet ki trok ruh ki ïaid na kata ka jingkieng. Te wat ki trok ruh ki ïaid hi. Te hynrei ka biang hi kata ka jingthmu jong ka sorkar ban pyllait na ïa kali kit nongpang. Te hynrei kaei kaba eh pat ban pyllait, lada ka pyllait ïa kali kit nongpang te ha kano ka rukom pat ka lah ba ka block pat ïa ki paidbah kan. Nang na ka liang ka seng ruh ngi kyntu kylli ïa ka sorkar. Lada kali kit nongpang phi hap ban pyllait te balei pat ïa u paidbah phi khang kan. Mo kaei ka jingwit jong kata ka jaka kan. Wat ngi ruh ngim sngewthuh bha kan ïa kata ka jingplan lane jing, namar ka sorkar kam ai ka jingshai kaba thikna. Te donkam hi ba ka sorkar kan pynshai sha u paidbah da kaba thikna bad kaba shai sha u paidbah. Kata ka la dei lypa ka jingeh mo, kata ka dei ka jingeh kaba mad, kaba ngin mad. Namar ba balei da pynïaid na Mawsiatkhnam, da pynïaid na poh nangne na poh Umden. Te ka lynti ka la jngai, ka surok kaba sniew, ka bai kali kan kiew. Te ka, mo, ka petrol kan bam bun. Te ki paidbah kin mad jingeh. Tang ba kaei kaba ngi na ka liang ka seng ngi sngew ban ong ka long ba Hooid ngi i ba ki dang repair ïa katei jingkieng. Te katba lah ïa ka sorkar ka hap ban pynstet ban repair ïa katei jingkieng khnang ba paidbah un ym wir lane un ym kulmar. Te dei tang kumta ngi sngewbha ban ong mo, ngin pyrshah ruh kano ka rukom ba ki dang repair. Te hynrei kam dei ban slem ban shim por than kein ban pyndep ïa katei jingkieng pat. Te kaei ka sienjam ba phi leit ban shim? Lada jan khat ba ka sorkar kam lah ban sngap ïa kaei kaba kum ka seng ka ud ha kaba ïadei bad katei ka surok na airport sha Mawsiatkhnam haduh Mawlai. Te lada ka sorkar kam lah ban repair ïa katei ka surok kaba sniew, nangtei na Mawsiatkhnam, nangtei na Umden, nangtei na poh Madan Mawlakhiat. Lada ka sorkar kam lah ban repair te hap kyntu ïa u paidbah na kitei ki jaka da katba ka surok kan sniew lane kan pra biang. Mo mynta ka surok kan double ka jingduh jong katei surok te lah bha ba paidbah na katei ka jaka da ki hap ban ïa mih ban ïa khang pyrshah da ïa kitei ki kali kiba ïaid nangtei lada ka sorkar kam lah ban repair ne ban leh bha ïa katei ka surok.